Wai na i Kong Esther Rapsang bad kumjuh ruh na i Bah Ivan Ker Warjri. Katto kane ka program ka la kut bad ka la wan sha phi na ka Akashvani Shillong. Sngewbha ban ap mynta sa ïa ka program kaban bud. Kane ka dei ka Akashvani Shillong kaba wallam sha phi ha kane ka por ïa ka program Ka Lingwiar ki Nongthoh. Khublei ïa phi baroh ki paralok nongsngap. Ha kane ka program ngin wallam sha phi ïa ka jingïakren bad i Dr. Soloni Bareh halor ka phang kaba ïadei bad ka folk literature. Te ale kein ngin ïa ap bad sngap lang ïa kane ka jingïakren. Khublei ïa phi ki paralok nongsngap, ha kane ka por ryngkat bad nga ha kane ka studio ngi don ïa i Dr. Soloni Bareh ba ngin ïakren khyndiat ha kaba ïadei bad ka folk literature. Ba ngin ïa kham sngewthuh kham bha ha kaba ïadei bad kane ka phang, ngi pdiang sngewbha ïa phi Dr. Soloni Bareh sha kane ka program ka jong ngi, ka program Ka Lingwiar ki Nongthoh. I Dr. Soloni Bareh i long i Assistant Professor ha ka Department Khasi jong ka Nongtalang College, West Jaintia Hills District. Bad i la pyndep ruh ïa ka jingpule ka jong i ha kaba ngi lah ban ong ba i la ïoh ïa ka doctorate ha kaba ïadei hi bad kawei na ki bynta jong ka folklore ne ka folk literature kumba ngi lah ban ju ong. Nyngkong eh to kaba ngi kwah ban ïa tip ha kane ka por, kaei kata ka folk literature? Katkum ka jingbatai ka jong phi ba ngin kham ïa sngewthuh shuh shuh, ngi ju ïa sngewbha ïa kata ka kyntien ha kine ki sngi kiba mynta. Oh, to nyngkong nyngshap nga ai khublei ïa phi Kong Basilica. Haba ngi phai sha ka folk literature, ngim lah khlem da sngewthuh shuwa ïa ka folklore. Namar ka folk literature hi ka dei kawei na ki tnat jong ka folklore. Te folklore hi ka sdang naduh ka snem 1846, ka mut ngi ïoh ïa ka kyrteng jong ka kein lyngba ka jingai kyrteng jong William J. Thoms, ha kaba u la buh kyrteng ïa ka folklore, bad ïa kane ka kyntien folklore la divide lane la phiah ha ki ar bynta. Folk ka mut ki kynhun jaitbynriew kiba la kumno kumno ki don ka jingïadei hapdeng jong ki kaba lah ban long baroh lane kyrpang tang iwei ar tylli bynta kum ka jingngeit lane ka niam lane ka lah ban long ka rukom im, ka rukom bam, ka ktien ka thylliej ka jong ki. Bad lore pat ka mut kaba ki ong ha ka ktien phareng ka wisdom lane ka jingnang ka jingtip ka jingstad jong ki. Te haba ngi phai sha ka folklore ka mut hi ba ka jingnang ka jingtip, ka jingstad, ka jingshemphang jong kano kano ka kynhun jaitbynriew ha kaba ka la ai pateng lyngba da kaba ïathuh pateng na kawei ka pateng sha kawei ka pateng. Te ba ngi phai sha ka folk literature ruh ka wan hangta hi. Kumba ka dei kawei na ki bynta jong ka folklore. Te kane ka folk literature, lada ngi shu pyrkhat ngi sngew ba ngi ong ka dei ka thoh ka tar. Mo, ka dei ka thoh ka tar. Hynrei hooid ka dei ka thoh ka tar, hynrei ba ngi ong folk literature pat ngi ïakren ïa kito ki jingstad, ki jingshemphang jong ki mynbarim jong kano kano ka kynhun jaitbynriew. Ym dei eh tang mynbarim, wat haduh mynta ruh ka folklore ka dang ïa pynthymmai ïa lade. Mo, mynta ka daw ngi don ïa ki rural folklore, ngi don ruh ïa ki urban folklore, kata ka mut ka folklore kaba ïadei ha sor, kaba ngi ïai pynmih man la ka sngi man ka por. Dei ba ngi ïakren hi ïa ka folk literature ka mut ba ïa ka thoh, ka jingtip, ka jingnang, ka jingstad, kaba ïadei la ka dei bad ki khanatang, ka rwai ka siaw, ki jingïathuh pateng kiba bun jait, ki jingngeit, ka jingim, ka jinglong, ka sneng ka khraw, nangta ki ktien pharshi, ki jingkyntip, wat kine ki ktien kiba ki ong ha ktien phareng ka slang lane ba ngi shu ong ha ka ktien madan ka mut ki ktien ba ki kren sih ne kiba kham long, ki ktien kiba kham khor mo. Wat kine ruh ki hap ha ka folk literature, namar ba la ai ïa ki, la sam pateng ïa ki da kaba shu ïathuh ne da kaba ngi ong ka oral tradition. Te kata hi ka mut ka folk literature. Hynrei ha ka juk kaba mynta pat ïa ka folk literature la wanrah ruh ha ka thoh ka tar, ha kaba ki la pynrung ïa ka, ki la lum ki la lang, ki la wanrah bad ki la buh ïa ka ha ka jingthoh. Ka mut ba mynshuwa ngi kren ïa ka folk literature kaba mut kaba ngi ïoh da ka ktien ba ngi ju kren. Bad ha ka juk ka por mynta pat ka la don ruh kiba buh record da ka jingthoh ïa kine kiba la ai pateng da ka jingkren dei. Te ki don pat da katno jait kita ki folk literature? Bun jait. Kat ban ong tang katta tylli te ngim lah ban ong namar ki don bun jait bha ki folk literature. Kumba ong ïa phi ki la kynthup naduh ki khanatang, kyrtang, ka myth kaba ki ong ka ktien phareng, nangta ki khana pateng kiba ngi ong ki legend, nangta ngi don ki khana puriskam, ngi don sa ki khana parom, kiba bun ki jait jingïathuh kiba ki ïathuh pateng, nangta sa kane kaba ki ong ha ka ktien phareng ka proverbs, lane kaba nga ju sngewtynnat ban ong ka ktien sneng pharshi mo, lane ki don kiba ong ba ki dei ki jingsneng tymmen bad kumta ter ter, nangta ki jingkyntip bad kiwei kiwei. Te kine ki hap ha ka folk literature. Te ngim lah ban ong beit ba ka don katta tylli. Namar ki ïai mih na ka por sha ka por. Mo ngi dang ïai lap, ngi dang ïai wad. Khamtam hangne ha ri jong ngi ka mut ngi dang duna bha. Wat la da ki don kiba la lum, kiba la lang, kiba la thoh ïa kine, hynrei katba kin ai shisha ïa kata ka jingbatai kaba kyrpang katno tylli ka dang shem jingeh ïa ngi. Te lada ngi ïakren pat de ïa ka jingmut lane ïa ka jingthmu, ne ka thong ngi lah, ne ka phang ngi lah ban ong mo, ïa jong kane ka folk literature, kaei ka jingthmu jong ka? Ka jingthmu hi jong ka ka long to ha ki por kiba mynshuwa ym pat don ka thoh ka tar, ka mut ba kan ai ïa ka sneng ka khraw. Mo, ban ai ïa kata ka jingstad ka jingtip ba kan hiar pateng, ban ïai hikai pateng, ban ai ruh ïa ka sneng ka khraw. Hynrei ha ka juk kaba mynta pat kam mut shuh tang kumta, hynrei ka mut ban pynneh ban pynsah ïa ki riti ki dustur, ïa ka rukom im ka rukom long bad khamtam eh ïa ka ktien ka thylliej. Te ka don ha ka ïa ka jinglong ba kyrpang jong ka ne kata ka ngi lah ban ong da ka ktien phareng ka characteristics jong kane ka folk literature? Hooid, ka jinglong ba kyrpang jong ka namar ba ngim lah ban ïaid lait ïa ka folk literature. Mo, haba ngi phai sha ka culture ruh ka long kumjuh, lada ngi phai ha kino kino ki bynta jong ka jingpule ruh ngim lah ban ïaid lait ïa ka folk literature. Lane ïa kata ka jingnang ka jingtip mo, kaba ngi ïoh pateng naduh ki por ba mynshuwa bad haduh mynta ym lah ban ïaid lait. Kata hi ka dei ka jinglong kyrpang jong ka. Bad phin shem mynta ha ki bynta jong ka written literature ruh kiba bun hi ki dei kiba la shim na ka folk literature. Mo, ki nongthoh bapher bapher ki shim, ki lum ki lang, ki transcribe lane ki translate ruh bad kata ka shong katkum ka jingleh jong ki. Em, ka dei kata namar ba ka dei hi bad jong kato ka jaitbynriew, la ka dei ha kano kano ka bynta jong ka pyrthei. Katba ka dang im ka dang don ka jaitbynriew, kato hi ka dang ïai tyllun shi nang tyllun dei. Ha ka culture, ha ka thoh ka tar, kumba ka long ha kine ki sngi ba mynta. Te ngin ïa phai pat khyndiat sha kane ka jingkylli kane kaba phi la kdew shakhmat. Kawei na ki bynta jong ka folk literature phi ong ba ka dei ka proverb. Te kaei kane ka proverb? Pynshai shuh ka proverb ka dei kawei na kaba ngi ong ka bynta jong ka folk literature mo, ka proverbs. Te ki proverbs hi bunsien ki dei kine ki kyntien kiba lyngkot mo, hynrei kiba kit pat ïa ka jingmut kaba khia. Bad kine ki proverb hi ngi ju ong ha ka ktien phareng ki long didactic. Ne, shi kyntien ka proverb lah ban thoh kawei ka jingthoh kaba ïar kaba heh, ngi lah ban shna ïa ka lane ban nang pynheh ban pynïar ïa ka. Namar ngi kren tang shi kyntien dei ka la kit ïa ka jingmut. Te haba ngi ong ïa kane ka proverb, kane ka dei kaba ki briew ki ju sngewtynnat ha ban pyndonkam mo, kumba ong hangno ha ka ktien phareng consciously lane unconsciously, ngi ïai pyndonkam ïa ka proverb man la ka sngi ha ka jingim jong ngi kaba man la ka sngi. Kane hi ka long ba teng teng ngi pyndonkam ïa ka proverb ba kan long ka jingsneng ka jingkhraw. Ngi pyndonkam ïa kane ka proverb lane kaba nga sngewtynnat ban ong ka jingsneng pharshi, ha kaba ngi kynthoh mo, ngi ai ka jingkynthoh, haba ngi ai lane ba ngi pynshlur ïano ïano, ngi pyndonkam ïa ka proverb. Te ka proverb hi ruh ka dei ka jinglong kyrpang jong ka, ka long ba lyngba jong ka proverb ka ïathuh ruh sha kiwei ba kaei kaba ngi dei ban leh, kaei kaba ngim dei ban leh. Mo, nangta ka pyni ruh ba ha ka imlang sahlang kaei ka jinglong ka jong ngi kaba ngi dei ban bud bad kaei kaba ngim dei ban bud. Ki jait proverb de hato ki don katno jait, lah ban jer ne ka long kaba eh ne ka lah ban ïapher na kawei ka folk literature jong kawei ka jaitbynriew sha kawei ne ka long kumno ne, phi lah ban shu batai khyndiat? Hooid, ka proverb hi man la ka jaitbynriew ka don ïa ka proverb mo. To kane ka proverb hi ngim lah kumba ong hi mynne ïa ka folk literature, ym lah ban ong ba ka don katta tylli. Ne? Te ha ka proverb ruh ngi shem ba ym lah hi haduh mynta ban ai kata ka jingbatai kaba kyrpang mo ka proverb ka don katta tylli. Namar balei ka ïar haduh katta katta. Wat lada i kyntien lah ban long iba lyngkot, i lah ban long tang shi kyntien, lah ban long ar kyntien, lah ban long shi stanza, ar stanza, shi dkhot, ar dkhot, lane ka lah ban long kawei ka poetry ruh ka long hi ka proverbs. Te na kata ka daw ngim lah ban classify ïa ki katta tylli. Kaei kaba ngi ju leh haba ngi classify lane haba ngi peit ïa ki proverbs ka long ba ngi phiah ïa ki ha kata ka bynta, ki don kine kiba ngi ong ki proverbs kiba ïadei bad ka imlang sahlang. Mo, ki proverbs kiba ïadei ka imlang sahlang, kiba ngi pyndonkam haba ngi kren ha ka imlang sahlang jong ngi, kumba haba ngi phai na ka poetry jong u Soso Tham ki don bun bha ki proverbs kiba ïadei bad ki imlang sahlang. Kum kane kaba ngi ong, jingshai ngi wad sawdong pyrthei, jingshai ka ri ngim tip ei ei. Mynshuwa ngi sngew ba ka dei ka poetry. Hynrei namar la ïai pyndonkam ïa ka, phin ïohi mynta haba ki don kino kino ki jingïakhih ruh kin thoh ha ki kynroh ha ki ei ïa kane mo. Nangta kane ka dei ka hap ha kata kaba ngi ong ka social proverb lane ka proverb kaba ïadei bad ka imlang ka sahlang. Kumjuh ruh ngi lap ïa ki proverb ba ngi ong ba u hati dang sha khlaw katba ïa ka bniah la tyrwa dih. Kane ruh ka ïahap hi bad ka imlang sahlang ha kaba ka kdew ïa ki briew mo kiba kular ïa ki ei ki ei ki bym pat long. Hynrei ha ka jingshisha kim long kam ei ei ruh. Te lada ngi kren pat mynne kaba phi ong ba kiwei ki jaitbynriew ruh ki don mo. Hooid, nga lap ba ka don ruh ka proverb ha ka ktien Assamese kaba ong ba ïa ka shyntur la tah umphniang katba ka jyntah pat kam pat don. Phi kane ruh ka wan kata ka jingïadei kaba jan bha kaba ïasyriem bad ka jong ngi mo ba ngi ong kumta. Te ki don bun jait kine ki proverbs kiba ïadei bad ka imlang sahlang. Lada ong hangne ka mut kan da bam 2 kynta 3 kynta ruh kam lut hi. Ka dei. Nangta ngi don pat sa ïa ki proverbs kiba ïadei bad ki kynthei shynrang mo. Haba ngi kren khamtam ïa ka kynthei ha kaba ngi ju pyndonkam ruh ïa kane lada phi peit na ka jingsneng tymmen ngi ong ba ka kynthei ka long kum ka lukhimai, ka nongri ïing, ka nonglum ïa ka khih ka kamai. Phi ka kren ïa ka jinglong kyrpang bad ka jinglong kyntang jong ka kynthei. Te ngi ïohi ruh ba ka don haba ngi phai sha u kñi ngi ong u kñi uba lah uba tip ïa ka ïap ka im bad u kpa uba lah uba ïai. Hi lada ngi phai sha kynthei ruh ngi don la ki jong ki proverbs, lada ngi phai sha ki shynrang ruh ki don la ki jong ki proverbs. Kumba ngi ju sngew mo, ju sngew ba ki ïa ong baroh baroh mo. Ka khlaiñ la thang jwat la bam. Kita ruh ki long ki proverbs, kita ruh ka dei ka proverbs. Kita ruh ka dei ki proverbs kiba kata lei kaba da long common bha bad ha ka imlang ka sahlang jong ngi. Nangta ngi don ruh kine ki proverb lada ngi shim wat sha nongkyndong ruh ki don bun bha. Kata kaba ïadei bad ka imlang sahlang kumba ka don ka ktien stai stain west ki ong u patloi khlem syrwing. Mo, u patloi khlem syrwing. Ka mut u khiew khyndew u bym don uto u syrwiang ba pynshong. Hi, te kane pat ka proverbs haba ngi ong kumta ïa u briew kaba mut ïa uto u briew u bym pat shongkurim. Namar uto u syrwing pat u long ruh kum ka symbol jong ka kynthei lada u la shongkurim ka long kaba bat kaba pynskhem ïa u. Te namar ba um pat don uto u syrwing ban teh u ban bat ïa u. Te kum ïa uta u briew uba dang ïaid shaneng shanong um pat skhem kata ka jinglong ha ka shongkha shongman ki ong ïa u u patloi khlem syrwing. Te nangta ngi don shuh ki proverbs kiba ïadei bad ka akor ka burom mo, kaba ngi ong moral and philosophical, ha kaba ngi ïohsngew bha ïa kine ki kyntien ngi ong ïa u Trai ngin ïaroh, ïa ka pisa ngin ïatroh mo. Kine ki ïadei bha ryngkat bad ka akor ka burom bad lada phi phai kum shane ki proverb ngi ïohi ba ym dei tang ba ki kynthah. Hynrei ki kynthah lane ki ai ïa ka jingbishar jong ki ka long briew man briew, hynrei ki ai ruh ïa ka jingsneng ba ngim dei kin ban long kumta mo, ba ngim dei ban long. Shisien ba la pyndonkam ïa kato ka mut ba ka don hi kaei re kaei kaba long kaba pynbha bad ka don ruh kaba ai jingmut. Te nangta ngi don ruh ki proverbs kiba bun, ki proverbs kiba la shim ruh na ka Bible. Kum kaba ngi pyndonkam ïa ka kyntien u khun sarong awria. Lehse shuwa ka jingwan jong ka jingngeit Khristan hangne ngim pat tip ban pyndonkam kum ïa kita ki kyntien ne. Hynrei ka jingpyndonkam ïa ka Bible ngi lap ha Bible ka la da don hi ka bynta kaba dei ki proverbs ne. Te kane ruh ki pyndonkam bha kum kaba ngi ong ruh u Judas. Dei. Sngap tang ar kyntien u bad u Judas, hynrei ka kit pat ïa ka jingmut ïa u briew uba shet shukor, u briew uba ngim lah ban shaniah. Te kum kine kein ka proverb ka nang roi da kaba ngi shim kylliang na kiwei pat ki bynta jong ka literature lane ki bynta jong ka thoh ka tar. Ha kaba ïadei bad ka koit ka khiah ngi don ki proverbs kum kaba ngi ong u ïap dih khor. Dei. Lane ngi ong uba ïap shah dung plastik. Dei, mynta namar ka kiad ym shym buh shuh tang ha bitor. Hynrei ki la buh ruh ha ka plastik. Te u briew uba ïap da kaba u dih ngi ong ïa u briew uba ïap dih khor. Ho. Ba thar u bilor. Ho, ïap shah dung bilor. Ïap shah dung plastik. Bad kumta ter ter. Nangta ïa uba pang at kiad, uba la dih kiad ngi ong pang sngewbha, ym ong uba pang, pang aïu, pang sngewbha phi. Kata haba ngi pyndonkam ïa ka proverb jong ngi. Nangta ruh ka don kane kaba ngi pyndonkam ruh ban ong ba uba duk u wad jingbam u ud namar ba um ïoh ïa u jingbam, katba u riewspah pat namar ba um lah ban nguid. Phi peit kane ka pharshi ruh ka dei kaba lada ngi pyrkhat bha ka long kaba jylliew haduh katta katta. Da riewspah um lah ban nguid, katba uba duk pat u ud u nam ba um ïoh ban bam. Te haba ïadei bad ka spah ruh ka don hi la ka jong ka proverb, nga ong ïa phi mynta ka da ka proverb ka ïar haduh katta katta. Kum ka nuksa kawei kaba ngan ai ka long ba dei na i jingpynlut barit ba u saipan u synjap kyndit. Phi ka ïadei bha bad ka jinglong jong ngi ki briew ba long lutphut. Ngi sngew kumba ngi pynlut khyndiat khyndiat. Nga wat mynne ruh nga pyrkhat nga ruh nga la long kumto imat. Namar ba haba nga pyrkhat ïa kine ki proverbs mo, ïa kine ki kyntien sneng kyntien khraw, nga pyrkhat ka dei hi kane ba ki ong ba na i jingpynlut barit ngi ong khyndiat khyndiat, hynrei hadien da phi la kheiñ ïa kata ka jinglut pat ka la long ka shaba bun shaba palat. Ba kane ruh ka thew ïa kata ba ngim dei ban shu pynlut phut mo ïa kaei kaba ma ngi ngi don. Ha ka bishar ka khadar ruh ngi don la ki jong ki proverbs. Kum kane kaba ngi ong ban kiew ïing lieh ïing saw. Kane ruh ngi la pyndonkam bha. Mynshuwa ngi ong, ong kata ngim pat tip ïa kata ba ka dei kaei. Hynrei ka mut ka dei ka jingkren madan. Hynrei mynta lada phi pyrkhat bha, la ha ki jingïakren la ki dei hangno hangno ki ong, oh, ngi salia ïoh poi sha ïing lieh ïing saw lane ngim kwah ban ïa kiew sha ïing lieh ïing saw. Kata ka mut ban ïa khih thma lane ban ïa leh thma bad no bad no. Kata ka dei kata kaba ngi shem ha ki proverb. Te ki dang bun bha ha ki proverb, namar ka por ka long kaba lyngkot, ngin ym lah hi ban jer lut ïa kiba kum kita. Lada ïa jer te nga thrang hap ïathoh da ka kot. Ngin ym lut shuh ka kot. Ngin hap ïathoh da ka kot ruh. Te to. Ngin ïa phai bad sha kane kawei ka jingkylli. Hato ka proverb ka long kaba donkam ne em ha ka literature? Lada ngi ong ïa kane ka literature kaba ngi la pyndonkam da ka thoh ka tar, ka written literature mynta. Ka proverb te ka donkam palat hi, la ngi ong ha kaba shu kren lane ha kaba shu thoh. Mo, namar kumba nga ong mynne, shi kyntien ka proverb ka la kit ïa ka jingmut kaba ïar bha. Te lada ha ka thoh ka tar ruh ka ïarap ban ai ïa ngi ïa ka jingtip ba ngin wad bniah, ka ai ïa ka jingsneng ka jingkhraw, ka ai ruh ïa ka jingkynthoh. Te ha ka thoh ka tar ruh bunsien hi ngi pyndonkam ïa ka proverbs. Ym dei tang ha ka kren. Mo, ha kaba ngi thoh ngi tar ruh ka proverb ka dei kaba donkam bha namar ka ai ïa ka jingstad, ka ai ïa ka jingshemphang. Mo, kumba ka la dei ka bynta jong ka folklore ba ngin lum, ba ngi don ïa ka jingstad ka jingshemphang. Te na kata ka daw ngi donkam ïa ka proverbs ha ka thoh ka tar. Shakhmat ne phi la kdew ïa ka jingïasyriem jong kawei na ki proverb na Assam, ne, jong ki Assamese. Ba ka don ka jingïasyriem. Hato bad kiwei kiwei pat de kane ka proverb Khasi kumba ngi la ïa kdew nuksa mynta ne, ki dang don kiba don jingïasyriem bad kiwei kiwei pat de ki proverb jong kiwei pat? Ki dang don. Mo, lada phi phai kato na ka por Aesop ruh ka don kato kaba ong la shong jhieh la ïeng kynduh, ne. Ha ki phareng ki ong ban one is at the crossroad. Ne, kata ruh ka dei kaba ngi ïasyriem. Te na kawei ka jaitbynriew sha kawei ka jaitbynriew ngi don beit ki jingïasyriem jong kine ki proverbs. Namar kumba ka long hi ka ktien, dei, lada ngi phai ka ktien Khasi ngi ong hi nga bam ja, u phareng ong I eat rice. Te ka mut kajuh hi, ngi wan kumjuh, ka ïapher ka dei tang ka ktien ka, hynrei ka jingmut ka dei shajuh hi. Namar ba nga tharai ka jingmut ka long kumjuh namar ba ka kren hi ïa ka long ka man jong ki briew jong kato ka imlang sahlang ha kato, ne, te kan ïa wan ka rukom leh jong ki briew, don hi ka jingïasyriem. Khyndiat pat de kane ka jingkylli. Khlem ka folk literature, hangne ngin ïa kdew mo. Hato kane ka written literature, khamtam ngin ïa phai sha ka thoh ka tar Khasi mo, ka written literature Khasi, ka lah ne em ban ïeng bad ba kan san ban mer? Ngi lah ban ong ba tang ka folk literature ruh kam lah hi. Tang ka written lane kaba thoh ba tar kaba ngi thoh ha ka kot ka sla ruh kam lah hi ban ïeng, dei. Ngi donkam kumba ngi ong ba ym lah ban thap kti tang shiliang ban pynmih sur. Te ngi donkam lang ïa kine baroh artylli. Hooid, lada tang ka written literature lane ka thoh ka tar kaba ngi thoh ngi tar, hooid ka lah ban don. Ka thoh ka tar ka literature ka lah. Hynrei kan ym lah bad ban riewspah kein khlem da don kane ka folk literature. Te ban pynriewspah, ban nang pynïar, ngi donkam ban lum ban lang ïa kine ki bynta jong ka folk literature. Kata ka mut na ki jingtip barim kiba ngi la ïoh lyngba kaba shu ïathuh pateng, bad ban pyndonkam pat ïa ki ha ka thoh ka tar, ban riewspah kein ka thoh ka tar ka jong ngi. Ka mut ba ka folk literature ka long kum ka tynrai ba phi lah ban shu thied ïa ka written literature, ne, ba kan skhem, ne. Ka bynta pat de jong kine ki proverb ha ka culture ne ka deity ne ka lariti ka jong u Khasi. Hangno hangno ruh ka proverb hi ka donkam. Ne, ngi pyndonkam ïa ki proverb tang ba bun ba ngim tip te, kum ngi la kren ïa kito ki kyntien, ngi pyndonkam ïa kito ki kyntien kiba dei ki proverb, hynrei ngim tip namar ba lehse ngim ju pule ïa ki. Te hangno hangno ruh ngi donkam, hi la ka dei ha ka shad ka kmen, ha ka niam ka rukom, lane ha ka bishar ka khadar, kine hi ka proverbs ka dei kaba donkam bad ka ïoh hi la ka jong ka bynta ban rung. Kumba nga la ong mynne mo, kiba bun lada ngi jer lut ïa kita ki nuksa hangne ha baroh kiba ïadei bad ka jingim jong ngi naduh mynstep haduh ban da miet, ka don beit ka proverbs. Naduh ba dang khynnah haduh ban da tymmen ruh ngi pyndonkam beit ïa ki proverbs. La ha kaba ngi ïasaid nia, ngi ïasaid aiñ, lane haba ïadei bad ka kur ka niam ka rukom ruh ngi pyndonkam ïa ki proverbs. Nalor kine kiba ngi la ïakren la ïakdew, Hooid, ngim lah ban ïa kdew lut kumba phi la ong namar ba ka phang hi ka long kaba ïar bha. Ka por pat kam don. Te sa katto katne phi dang don sa kiei kiei kiba phi lah ban batai ïa ngi khyndiat ha kane ka por ha kaba ïadei bad kine ki proverb. Hooid, te ki dang don sa kine kiba ngi ong ki proverbial phrase, mo? Proverbial phrase kiba ngi pyndonkam tang shi kyntien ar kyntien. Kumba ngi ong u piat. Ne, u piat kam mut eh tang ïa une u piat ba ngi shet jynta. Hynrei ka mut ïa u briew uba poi lut ha man la ki kam, ha man la ki jingdonkam jong ki briew. Te hangno hangno ba ngi shet u piat u dei uba don. Te ïa ki briew kiba ju poi kylleng kylleng ngi ong ïa ki kum u piat. Kiba don beit, la ha ka sngewsih, ha ka sngewbha ruh kine ki don beit. Te kum ïa kine ngi ong ki proverbial phrase. Nangta u sniang, mo? Kam mut ïa une u sniang ba don sawkjan, haba ong u sniang ïa u briew ka mut ba bieit ta sngeng. Ngi ong ïa u kum u sniang, lane ngi ong u lawapei. Lehse phi ju sngewbha ïa kata, mo, u briew uba ngop ha ka dih ka bam, uto uba la at, uba la sip, ngi ju ong ïa u kum u lawapei. Phin sngap ki don tang ar kyntien. Mo, hynrei ki kit pat ïa ka jingmut kaba khia haduh katta katta lada ngi pyndonkam. Te nalor kata pat ngi don sa kine ki proverbial comparison kiba ngi ïanujor. Ngi ïanujor. Kumba ngi ong, ani utei te uba ïong kum u rnga. Te kam mut re ïa u rnga, ka mut lada dei ïa u briew ngi ong, oh, namar ba u ïong haduh katta katta, u ïong kum u rnga. Ngi pynïanujor ïa u. Pynïasyriem, ngi ïanujor ïa u bad u rnga. Nangta ruh ïa ki briew kiba nep than ka shyntur mo, phim ju lah ban pynïap nia, ngi ong u thylliej kum ka wait. Ne, kiba nep u thylliej kum ka wait. Te kine ki dei kita kiba ngi ong ki proverbial comparison. Te lada ngi ïakren hi ïa kane ka proverbs, nga ong ïa phi ar sngi ngin shong hangne trai kam pat lut. Te hynrei kine ki dei tang katto katne ki nuksa mo, kiba Ka dei ba phi ong hi, kiba ngi ïakdew khyndiat ïa ki nuksa, bad ngim lah hi ban ïakren, kumba ïakren shakhmat, bad lada ngi ïakren lut ïa ka proverb hi, nga trai ngin hap ïathoh da ka kot. Te ha kaba ïadei bad kane ka phang kaba ïadei bad ka folk literature, ngi kyrmen ba ki paralok nongsngap khyndiat kynsa ki la sngewthuh kaei kane ka folk literature. Ha shuwa ba kan wan ka folk literature, ka don ka folklore, bad ka folk literature ka don ha ka ïa ki bynta kiba pher bapher, bad ki jait bapher bapher kiba kynthup ruh ïa ka proverb. Bad ngi kyrmen ba ki la ïoh jingshai khyndiat ha kaba ïadei bad kane ka bynta. Te Saloni, nga ai khublei ïa phi namar kane ka por ba phi la pynlait ban ïa mir jingmut, ban ïa pashat jingmut ha kaba ïadei bad kane ka phang kaba ngi ïakren halor ka folk literature. Khublei shibun ïa ka por jong phi. Khublei shibun ïa phi. Ka folk literature, kato mynta ka long ka jingïakren bad i Doctor Saloni Bareh. Paralok, ban pynkut ïa ka program ngin ïa sngap mynta sa ïa kawei ka jingrwai ban rwai da i Bah Kitkupar Shangpliang bad ka kynhun nongrwai Summersault, ka jingrwai Kamai ïa ka Hok. Jingduh jingkyrmen ka pynlong ïa ngi ban shaniah ha U Blei, ka hok ïeng sakhi. Wat ai jingisih kan teh mraw shirta. Ban bud ki kyntien sneng i mei i pa. Lano ka pyrthei kan ïohi ïa ngi. kamai ïa ka hok. Ka jingrwai jong i Bah Kitkupar Shangpliang bad ka kynhun nongrwai Somersault. Da kato ka jingrwai ngin pynkut noh ïa ka program Ka Lingwiar ki Nongthoh kaba la wan sha phi na ka Akashvani Shillong.